Senyok komen kasenya VVP hadin kajing benakan hu ban INOC ya Dr. B Marbo kumi kandidat Papura jongka. Presiden kaseng Arden Mila Samoj ula pengkere haduk cipau telikiman na kabenta hakan riu terit jong Uniu Benai Agos. Kong kadai sapang kajing ti doyong bat kiwe ki marpok kandau. Ka VPP ka ong kitra senong bat kitra jaka kidai ban yok kalat ban pendon kam yala ki jong ki hok kat kum kajing yarap jong ka ain. Kat ba kamat ka baar kadai sapang kajing van rung bi ain kibar jala sapok ka jala Meghalaya jonge. Sengap kumno hikai ka VP ya ka sorkar. Ka sorkar kadai ban sim da kesen jam ki bakam tenge ban telakam ya ki jing van chong bi ain bat ban yada ya ka jala ya ki nong senong jonge. Kamat ka balai kadai sapang ki nong senong ha ki thain ka pot. Da ka ba burom ya Dr. Riki jongi balaklat. Kumta ngidon kam ban pengken mau kamtam haswa kane ka MP by election menta usnem. Kaseng VVP kaseng ka badang thamai kaseng ba ki briu ki hadok menta. Henry don ka to kani ki briu ki keno kaseng VVP ka job election ha ka jingsat ngan na panta jongi baro ha karte resom polisi. Henry menta pat chipo teligi man. To khmi lenti bisar baha hak lenti ka baha sudah. Kublai sibun nis kendo akan next. Wating pagbawating sakmat ngindam